Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ha kine ki sngi ba mynta, katba kiba bun ki seng bhalang ki la khih win ban pynbor ïa ka sorkar ban pyntreikam noh ïa ki kyndon aiñ kiba khlaiñ na ka bynta ban khang lad ïa ki mynder ri ban wan buhai shnong sha kane ka jylla. Hynne ka sngi pat ka 8 tarik u Nailar, ka seng Hynñiewtrep Youth Council, Mawlai Circle, ka la phai khmat sha kawei na ki bynta jong ka skulbah North Eastern Hill University. Ki dkhot jong ka HYC Mawlai Circle hynne ka sngi ki la leit ïakynduh ïa u Executive Engineer jong ka shnat treikam hapoh NEHU, kaba dei peit ïa ki kam tei ïing ha kane ka skulbah, ha kaba na ka liang kane ka seng ka la dawa na kane ka skulbah ba haba don ki kontraktor kiba nabar jylla kiba pan kam kontrak ha kane ka skul, dei ruh ban pan na ki ïa ki trading license. Nalor kane ka HYC Mawlai Circle ka la dawa ruh na kane ka skulbah ba haba don ki kam kontrak ne kino kino ki kam kiba dang lah ban trei da ki briew na kane ka jylla, dei ban ai lad shuwa ïa ki kam baroh ïa ki trai ri trai muluk. Na ka liang jong ka seng hi ngi la ïoh ki jingujor na ba bun kine ki briew kiba kwah ban trei ki kam ki jam bad na ki local contractor kiba nga lah ban ong ba hadien ka jingleit ka jong ki ban thep ïa ki kam ki jam hangne hapoh Campus Development Department, ngi la shem ba ha ka tender kaba la pyllait ha ka 30 tarik July, kaba tang shi lak la pyndonkam ïa kane ka kyndon kaba rim kaba 19, kaba long ba lada kino kino ki bar jylla kiba long ki non-tribal kim don ïa kane ka trading license, kin ym lah ban thep ïa ki kam ki jam ki jong ki hangne. Te katno ka long kaba sngewkmen bad kaba ai mynsiem lada kum kine kiei kiei ki don kiba ngi kum ka seng ruh ngim ju wan bad ngi sngap jar. Hynrei kaba pynkyndit pat ïa ka seng ka long ba mynta kane ka kam kaba dei hapoh civil jong CDD kaba 46 lak, kaba ngi la shem ba ïa ha kane ka por khlem pyndonkam ïa kane ka clause 19 kaba la pyndonkam ha ki por ba mynshuwa, bad kane ka pynkyndit tyngeh ïa ngi kum ka seng. Bad haba ki la wan ruh katto katne ki briew kiba ju mlien, kiba ju smat ban trei ki kam, namar ym lah ban len shisha ïa u synñiang bynhei ba ki kontraktor trai jylla kiba la pynïeng katne ka building naduh ki snem kiba por ngi dang don ha ki seng kiba rim mynshuwa. Ngi ju ïohi ka jingshakri jong kine ki kontraktor trai ri ki jong ngi ka long shisha kaba paka bad kaba itynnad. Hynrei kane ka jingbym thep ïa ka clause ba 19 hangne hapoh kane ka tender kaba 49 lak kaba pyllait ha ka 1 tarik August ka la pynlyngngoh ngaiñ bad ka la pynduh jingkyrmen, pynduh mynsiem ruh ïa kine ki kontraktor ki jong ngi kiba ju im ja nangne napoh NEHU bad kiba la lah ruh ban pynïeng shibun kine ki jingtei da ka jingdon jong ki briew la jong hi. Bad kaba ïa kane ka clause 19 kaba long ban kham ai bor ïa ki kontraktor trai ri trai muluk ban hapoh electrical lei kam don, kam shym la don, ki khlem shym la buh ïa kane, bad ïa kane ruh ngin hap ïaid ban nang ïakren shuh shuh ban pynjanai. Bad ha kaba ïadei bad kine ki tender kiba la dep, ki tender kiba 9 tarik, 10 tarik, 16 bad 17 tarik, ïa kine ki tender kiba la dep u la ong ba ym lah leh issue namar ba la online bad ba la flow hapoh ki kot khubor. Kiei kiei ruh ki la ïaid lut mynta. Te na kata ka daw ngi la ong ba kam lei lei, tang ba long ngi la pynthikna ba wat ïa kitu ki tender kiba u la dep float ruh ngim shah ba ki bar jylla kin wan ban ïoh rung ha kane ka kam. Ba la kumno kumno u la ai ka jingkular bad ïa ngi ba ha kitu ki kam un ym thep ïa ki bar jylla bad un ïaleh hi la kumno kumno ban pynïoh ïa ki trai jylla ki jong ngi. Bad ïa kine ki ban dang wan pat ki tender ki ban long ha ka 9 tarik August, 10 tarik August, 16 bad 17 tarik August, ïa kine un ïaid biang da katu ka clause 19 kaba u ju ïaid mynshuwa kaba long ka stieh kaban ïada, ha kaba ha kane ka clause la khang ïa kine ki nongtrei bar jylla ba lada kim pat lah hi ban pynbiang shuwa ïa ki kot ki sla, ki trading license lyngba ki district council bad ki department bapher bapher, kin ym lah ban thep ki tender ki jong ki. U la pynthikna ïa kata ba nangne shakhmat hi da ka jingpynkohnguh jong ngi ka seng HYC Mawlai Circle un leh bad un bud ryntih ïa ki kyndon kiba dei kiba kham naduh mynshuwa kiba long ka stieh ïa ki kontraktor trai ri trai muluk. Na ka liang jong ka HYC Mawlai Circle ngi pynrem jur ïa une u CDD ba mynta, une u executive engineer ba mynta hapoh CDD building. Namar ba lyngba ki u synñiang bynhei kum nga la ïathuh mynne ba ki jingtei hi kiba da ki klur ki la leh da kine ki kontraktor trai jylla ki jong ngi. Hynrei da ka jingshim kabu pat ka jong u mynta ban thep, ban pynthymmai, ban modify ïa kine ki aiñ ki kyndon, ngi pynrem jur na ka liang jong ka seng ba lada u ïai leh kumne ngim sngewtynnat na ka liang jong ka seng jong ngi. Bad ngi la pynbor ba ïa u ba un reinsert biang ïa katu ka clause 19 ka ban long ka lad ka kabu ïa kine ki nongtrei trai jylla ki jong ngi kiba ki jingtei kiba hangne ym lah ban len kiba da ki crores la leh da ma ki ha ki snem kiba la dep.